Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalau hukum yu Chief Forest Officer Badyu Plantation Chokidar bagi dimensiu kuat yu kepisah jangka council kabakot lai ponyo lak tengka kabaki pendan kambakla daga beburia mal ubnai naga pelajongki. Kani ku hukum kelami hadian bak inquiry committee kala syam bat tendrong ya kejingkit klik hakini ki arngut kinong trei jangka tenat forest bagi don ketiban pendan kam bakla kepisah jangka council kabrai jangka tenat forest hak senam arhajar khat lai. Ya kini penting blue Chief Executive Member ka KHADC uba Titas Starwell Khan habai keran bakilat pathai kubor hadin kejingalang jangka Executive Committee kebelalong hak arpui trik jeliau arhajar arpuar. Uletho bak Inquiry Committee kala ajing mod ya ka EC ba Chief Forest Officer udai ban ngatlang hagan ka kuna ka bahab ban siau na ketulop jung umala ubnai. Ba uletho ba Chief Forest Officer unhab ban siau ka pisa na do ubnai leber mentaka senam. Hagabedai batu plantation Chokidar Chief Executive Member uliatho banu nong tray ulapla bula penan kam baklai kepisa bakot lai ponyo ulak tengka ban namar kanila hukum yu ban siu khoi no egen kepisa da kabakhatie shipau hajar tengka mala ubnai na ketulop jong u halur kejingkli ban wengkam Chief Executive Member ulong baka council kam syam na rai satya ban wengkam namar kesngutho balada wengkam kan sado e kepisa kabakila bam klop. Tinray hadin bang ilai i ya kanika observation nakaliang jong iji nakaliang ka isi ngila sim khia bat menta ka sing ngila tai bin pabin kawi pakawi ka observation jong iji kabaningkong hakabede bat ka ban maintain ya ki records kibade ki asset jong ka council ya kani ka bentang ila IT how i am in charge jong ka council asset kaba nakaliang ka jong u la de le lepa ban form ya committee ba ban maintain ya ki asset jong ka council mo ki ki tiar jong ka council ko badan mo kum ki me ki computer ba kum ta terter te ya kani ka bantang ngin sat pentip show eji ba na kaliang ka jongi ngila don ka committee bat ngila don ru ka maintenance ya ki asset jong ka council kabaar ha ka jinga dei bat kani ka discretionary grant lani kata ka by mo kabalong kum ka kenjap jingarap ya ki MDC baro ke bangi juai na kaliang council kani ka DG ke bangi ong habangi ai ki MDC kamut ki ai kalong ka bayarap ya ki na bantaban ai jingarap ipat ba la kalong ha ka pang ke stom la kalong ha ka no kanu ka banta ka ba MDC usung dei ban ai jingarap ti baro por ngi juai shwa ya ka pisa bat usa summit ya ka UC te kae ka bangilap mentakat kung pa observation kalong ba kibun ki MGC kim ju summit ya ka UC hadin bagi layo episan ri kim summit te kani ka bu jing bat ka penpau ha ka report jong ka AG menaka por sa ka por ba kim ju don kini ki UC te kae ka ba ka EC ka rai menta kalong ba baro ki MGC menta habaki ajing arab enu kamut ki di ban summit shwa ya ka UC hadin bagi la summit ya ka UC kin salak ban yo ya kani ka DG kabaar ha ka jinga dei bat kata ka jing pendon kam baklai ka fund house name arja ka lai kabaya dei po forest department kani ka benta kala adap kam don issue nama nakaliang ka inquiry committee ru kala fix ya ka reimbursement nakaliang jong tu ba syak keno ba la pelut ka pisa bedai forest department ke baca usna marja khat lai te kani mentai lari embos na katulop jong ni officer na western no way unai te bedai pat ka follow up action ya ka audit report na kaliang ke jongi mentaka singi larai bantung ya UCE chartered accountant uban long kum hakajo ka por kum inquiry officer but hakajo ka por un guide ya kini ki account staff ki jungi lani ya ki heads of department kumno bakin maintain ya ki accounts kumno bakin penbiangi ki receipt kumno bakin penbiangi ki cash book but haka juga poru un ai ka report sa ka isi ka e ka jinglap ka jungu nang ba nang ni syakmat nakadiang ka isi ngin sim khia la dalap kinu gini gijing duna haka jinga dai ban maintain ya ka accounts haka ni ka office te ka kumbang laong mentan ngin thung UCA chartered accountant bolong well experienced kenang ba unlap lut ya kini ki jingduna ka diang ka account bolong ru ka joko por kum inquiry officer uban inquiry ya ka jingbit jingbiang jong ka accounts